Ka lempung ilakai football belatip kum kasam kamti Independence Cup. Kelas dang kasing sajan ka kandai terik naitung arajar arpuar Hamadan urkaliar. Hakan ikasngi syoban sedang kajing ilakai, lapan long kajing lang hajaka peniang kali jong kasam kamti. Ban pen ipat baru yaki tropi ladu bat bawan baar. Haka bagi kapten jong kilai puar tiliki tim kilawan manasyi mentalang. Kapang pedang jong kaneka turnamen kalong ong MU udrok hoot yaka sports. Syoban sedang kajing ilakai, ubak sambor lang dingdo, ubak peniat yaka neka lempung ilakai football ulai tu bakathong jong u ban penlong yaka neka football kalong ban plilat yaki samla katany pentor umkra. Bakin yu ban penkrek bahaya lade, haswa bakin ni madan hakilik jong ka SSA. Ulai tu uru bakathong kalong ban wan rapat yaki samla kibala kerni ha udrok. Bakin wan pai biang sya kajing im ke batamai. Batlang ba kajing penlong yaka neka football kiladon ki samla kibala kerni di idrok. Kilawan banasyi menta bat sedang ban imbiang gajing im ke batamai. Lai turu bakidon kisamla kibala kerni hekani gajing di kibasniu. Kilong kibatebit baha banil akai football. Badiot hep kolru a gajing akai kibasyakhmat. Kane kasinjam balasyem do ba sambor lang dingdo. Kalalong kajing kerkhui kisamla dan sap. Haka bakilayo kalat berpenpau. Yala kijong kisap ilakai kijongki. Ya kane kalempung on penkutno daka final. Haka kasan trik nailar arajar alpuar. Entah keski ka kandai terik benai ba nyo arjar puar. Tadi keski bangi play officially ya ka Sampanti Independence Cup football tournament. Tournament ke bangi dang sedang him tau senam. Kadum ka jingi nek ni play off su. Kalau ada long sha ka tournament ke job nomor ba teams ke bon participate kena rungi bi ada ya penstorm. Tidak ada ya pelik jemut ka practice. Buat ki play off ki bangi game si bekla ila karu. Bun mah ki teams ki babet. Mentang nak poy siya ka group stage of 32 teams. Kalau ada ka official league. Tengah-tengah yung supapan abiyang ka jing sungu ya baru ki teams si balayawan siya benta. Iba penlongi yang ni tournament bakenlong tournament ka job kini gitu baru andrip South League teams si balayawan siya benta. Kani kintir ngai dan lang ki players yung kini ki captain yung kini ki teams ki bayarong siya kini ka round of 32. Nakaliang ka jongi kasam kamti i formulate ya kani ka tournament tu aki babun ki benta ka beningkong kalong bangi kwa bangin promote ki kena samla jong ka penton pra konsensi bakini wan khmat ma ka mafi bakani ka juk mementahi kena jongi kala sungap la ki online gaming kala sungap ki PUBG Free Fire Call of Duty kaduna mi kena bakini ki outdoor sports te katai ki ka thong beningkong bangi kwa bi kena samla jongi ki mix khmat bakin bingi la kasap te kabaar kaba ngi formulate ni ka football tournaments kalong ba ngipet ya ka ba mencim senam bangi nak irap nakasam kamti ya ka nong mensong maupat patlum siap gini ki football teams ki badan haka third or second division jong ka Shillong Sports Station ti mencim senam ngi saki dak mat lejong ni nomor nakadaw jong to ka COVID-19 ba ki players ki yo game time bun ki players balik ka gi guna ka fitness. What ki team sa bukli ki kami kon prepare ba kisam dayo kon prepare ka squad babyang ka combination babyang ka coordination ban penbet kita ki bro nakaliang ka sam kamting organize kanang kani ka tournament kanang ba kini ki teams ki basim benta ka Shillong Sports Station kini ka boxer kini jet players na kani ka tournament ban ni pengkut no ini tournament ni tang hapua u benai August kasantrik August kandai ka final di Independence Day takadaw ka tournament ni akiteng ka Independence Cup. Ngikut nak tournament tanggal benai August, the whole of September kita yo ban prepare squad ke jongki. Buat baka tournament ke ban sedang ke season ke ban sedang Oktober ngingit scam kita yo ke team ke biang. Tibat ka ba kongsan ka message pengi penyak ya kini ka Sam Kamti Independence Cup ikwa ban hak ke message ka ba ong ba say no to drugs and yes to sports. Ni kita kan tini Bun Malaysia aja. Ngai ngu yo play nung bu nung thao ba bangila don biang kani ka sin ka ba nyo ya kani ka jing sedang kum ka opening ceremony ki bang yo te ngai ku play ningkong ye pa sam bala mi kum kani ka jat tournament ba bun khna menta gila sunap etang ha ki kam kai ba kom don ki game sabun seki lockdown bun seki ke seki ki la ya kelet no kamadan do kom don ben la kai tingila yo menta kamadan kaba labiang hi bani le kai omde hira kaba pakka de en dai kai ga jing stom jungi ka sim jungi ka badan ka ban the lut ha ki sport mdi ta ha ki sport ha baro philai hi ba bun ki video ki ba ila shna ma ba rap kum gani ka kini ki ba rap
nanta hagi panggi sistem hakano namar ba iwan yarap ya baro hi mdei ba ong tangya ta sport ki te ngai kuble ya baro kapten ki balawan hangni ban pelong ikan ika jing yasdang mentasngi te nga khami linti ba kani ka jing penyat ka jing lam linti jong iba sam kumi ki jai tournament kinang ya chkhmat mdei tang iba sam ngatrai ki bun kirang ba ki ba i ya ka sport mdei tang sport ki ba i lang ya ki khun ki khiti namar kani ka jing don ki tournament kilat na ki jing sniu ki borok ki khna kilat na khamtam ha ka parthai menta kumboong mane ma say yes to football no to drugs te kata ka de ko namar drugs mdei tang tau drugs ma ha ka kiat ne ha ka mobile internet ne bangingat no ha ki jing sniu te kadai kata hi ko lada ngile kai te men step ngila khi ngila li practice ngila that ngila don po tang ha ka kot ban ngi ha pendep ikam ka time jui kala bati ngi te ngila ban le kai ngila excite ya kata ka jing le kai ai ngila le kai men miet ngi bat mobile ngi yo thia no pada ngila persang mani le kai te ki PUBG ne ngila sedang men pet kino ki video ki basniu ne kino ki kam ka bangi dang saru ngi yo thia no te men step ngila kan dit kloy no te kata ka de ka jing bha mdei hiru tang na ka banta kata ka jing bha ka ba ngi yo na ita ba ong bangila le ka buan rei ka jing bha ka de ka ai bangi kelet itu ki kam ki basniu ka ba perthai menta kala kerni hadu kata te kumni ki jing kai kanang ya chakmat tenga kerpa di kirang ba ki kimi ki kpa ki bayo sngo ya kini sobha ban yarap lem ai men sim lang mi ki khna ai ki khun jongki ban bakin ya chakmat bakin tur chakmat bakin lat ne kini ki jing sniu pha ya ki bakin mi shaki madan ile kai om ban panthi de ki mobile bakin ya pe bakin tip lut TV hi khna mata ba wat ki ba pras nem khandai snem shi post nem na yakiran di kinda yaki khat pras nem shajrong ma ni pe chotang itu ki pras nem khandai snem kila tip lut yaki boro namar belai ngila tang shuna pe tang ha ka mobile la shuna pe tang ka mobile te kata hi ko lada kum kini ki game mdei tang ka football kini ki cricket na kini ki sport ki badon kum bangi boro mdei tang mangi ma bangi le football idon hi ki bele ka basketball ki kai cricket ka bun ki jai sport bang amla aru bang jer teng ha kani ka por kidon ki badon ya ka bor ki tharai masukar pat ki lada kila banun ra kum ki indoor stadium ki badon bun jai ki jing le kai itu ki ban pli hisu jai ki jing le kai te kum kani ka nga kermen bakum kani ka jing pen ki jing pli lat ka jung iba sam kani ka tournament kanang ya chakmat kan telun bet bakan yo pe ka jing bha na menta ki khna